Kubor nakaslem jong unongsan hima. Katong tang na ka jing pettu yak ei ka ba ka kmi ka jong u hakapor ka ba ka dang im hakaba kalasu e ki jan da ka kor ka ba shukrwat da ka kti bat da ka jing tari ki jan sekan han ka ba ma u kwa ban tip bat angnut ban long kum unong su jan dengar ngala persang dengar kain ngala sedang persang ado kata kapor kira do pra kendai senem tu masih kruat penbud ini juga kali kata ka jeng senang ka jeng aku sudah bang asu de kamade bang ngala long nu sudah ado kata kapor mereka dei bang ngala persang itu dijai tiba rit baria tang ban tip kumno ban penbek sai kumno ban su ternia ban suksai ternia nang bakanam telun dan dek kapor tang kata he perbasda ado pra kendai senem nado bangala belate ngatarai nado por bangadang khat lai senem tu hadu mentang ladap rusnem ngatarai ala poi seki sau pho nyo so pho prasnem kum tahi bangala im haga kam sujan long ka ek ka basul ran bene tu bat ka long ka ek ka ba su kemen ban batai kene nomar nga kasap jenga ka long ka ba uble ula ai nomar bangala long suet hi hakaba nga nang ban sujan kaditang banga praktis le ngatar ya ketijan sekunhan badura senem nyo kuwe kapor katma Bangladesh ngala persang kadwe kan senem tu ngala persang batar ya ketijan barim bagi pak sna ki bro suki ngaklalong nusujan hadu banga dalong nusuk kut pade kumtahi kaju ngatar ki kut theu ngapan biang kan kut kasai ke benukong hadi ngatanga persang pade sakibat thamai de hakata kanurim bangala persang ile bethamai hadin bangala keng ngahap tho ngakeng ngatho ngaperkhat kumno ban pembiang ki barit ki bahe bat ka penlong penban kum ka we ni ki hikai nungkong bangatho manga ka hikai nungkong ya andang la syam ka biang ngahap hikai suwi dengan mi ji hikai nang no le ki sap ka boblei ngasu penban ba ka ji hikai nga ka de ki sekanhan ngala bono kumta ndai buriu we hikai ndai ki janji ki ba hikai nga kata kita ki bang ayo jingkai bat menta pada ngalaban ai kami ki we ngalaban hikai ki we ke kalong ka jing kerku ke bakrau yang anukong nantai gitu ki samla ki ai te menta ngadon prangut ki kena training ki ba kapak ka industri tikini kena training menta pada ki don ki bawan wan sisngar sngi ki hap sange nomor bapaton ka hot event jadi menta la ya pli baro ki dengan trai kin sewan no baro khot dikena training te kaji sedang kajunga kalong habang persang jan berok haji sedang malajo kalong kaji khapna kaji ketiap kaji kamdei ban ong batal ya sibun ngani ekeng kadang ini kambarit kemono mene ditang ibarit tam ipen longkum ka dorioba kam sujan ketika masuk bahan dita dipang ya sisda wes nadu bang kurwat hapor bangadon mo kurwat hadu menta kibarasa kai kinom dunaya ka arspa ten rai ngana kenya ka persen bade kiba la ban tre kam ngatrai prapo persen ta arpo te kim tre ka kam tang kata ka jing perkhat antak ke junga ngalaban ong kiba poi sekathong kalaban long haki nyo persen kidon ke badan sap ki kata ngata ka juga por kumulo mene ba kidon kiba thaino te ka jenglap junga naki basah hikai kitu kiba klem dan sabro lada kin chule jubor kita syutip henry kimla pada berapa itnap pada pen ithiang maha bat ka syune tang ketu ka jing hikai henry haga jing sisya ka jing hikai ke tang bar tip iturul henry ka jing pemha pada ka ding rajong te ka jing lap jonga kalong ba ka syong ha ka jing don di sap ju ki kena ki basah hikai te ka de ka we ka benta ka ba ki hap sutu bakam kajing hikai kade kanurim hamrai kasap kade nala jong hi hadin bangala perkhat bahai ki kena cha hikai andang la hikai ngimat bakilala hamrai kumla syai kala kala la hikai kumno bakin lala baha kumla syai kala anda kenya kini ki mesin ki banga ngabu bat ki mesin ki nong bala nong tre bat ki mesin jo ki syahikai ki banga training ngadon arpo tli berkhot arpo wetli te
kador jong ki kalong ka barem bahadu takta kidor kiba dunador menta ki poi nyo praja kibala kamrem ki poi kadwe kra raja te teng kini ki mesin marithit kidon ki sneo kita ka deka jinglap jonga ngala perkhat ongam le kumnoi kini ki sneo suki hadin bangla trislem ka nadu ki por barang khap ar khlai spa ka wi ki mesin ngala sedang hi ban susula jong ada ngalai phachna te ki mekanik dan misteri ki badai ban repair rapo si kisan spa kutu man kasi kidan jing thot suki ngakalalong uwei no repair degi mesin kador ka uwei ka poi ka hajar ngayo ka mar ka barim ka basyong dor lai soson hajar ngahap sinala jong repair la jong apan bahala jong ti borok ki babun kinong sujan ki hab ai sangaru bangan pen sinalem hi ndrei ki jong la jong lele borok haji ngampat don ka weru ka mesin ban oh hapa sina syaba athong ka jonga ka bang aku aplika tolong bakin nang sujan kinang ban repair mulu mala kinang bakin du tray don tengah ka mesin la du la hap sanya tray la kinang repair pade kinam du tray pengaru nganam du tray namar ba ngapen jang aja ban sina mesin na ke banga masudon ka jing sudiau la pentaki nong belas sujan hakajing pe jonga kinong sujan kita kinong belah lane ki hap haka kalabor ak lane ka kaan nong bela ten re kini kisni nakaliang jeng kini ki dekot sar win sim sutra ilabu yang aku uwe na inong penrung ya kila bo tingin penrung ban register ki henre hadin bangala page benya tang kendiat imat ki bayo nakaliang jeng sujan henre jan borok kino sujan habak ibu ban penrung kedeng kum kilobor ban aji rap pedeng kene ke jing jeng ke covid kim simia kita kena jangan hang ne ki kena jangan ki bakwa ban register ban pha kum ki lebor no sujang le hadum ta ki bubun kimia ki imat sortar ngampi pedukan ni ki bubun hi ki yang maki yo kitu ki bahap saka building dan hang tip hadukan no ka sorkar kale lada ka sorkar ka nyau baki no sujang kim hap saka lebor na kai bakala bakit henry ngamut dur ban ong ba dakano kalat ban penrung sasada hoi ke industri ki itu kum kilo sengkam sengjam dengan simi apa dek jingarap kam sujan kadi ko we ni kam ke masuk ban sengkam sengjam kadang galong nukong ni bela hakaju kapor ngiyo kabayo nong naka ordar ka bang yo no ka bayjan bat ka bay bela haga ju ko por lada gidon tang kendiat ka bay kheng bay dang ro san ro jar la ban bu dukan i like no tang lada kam ya jiau te ka chu rem ka bay wai te da kheng bagane kam su janye ko long kam ka bala ban ai pateng ki wai pat kala ban ai pateng hi kun ki kti nota ka yarap ro ki wai ban yarap lem ban ai jing kai te ka de ka jing mentoi ka babon di ndak kenya kini su ni kasi ni duna bahaka kam sujai rek babu amdai bakala jot amdai ka bala long ban bread ndai tang na kadaw baki design ki ai kam ni ki no sujai ni kan ka bayaj bah ti henre hadin bakalawan kan ka jingjia kan ka klam la kumba arsenam padukat kendai hadum tar huai ni ki no sujai ngilahir syaduk kata-kata kajing hier kalau kapatlun kasya slam cisnem kampat jot te hatu kini be ya kapong karyam ka be ne kini be ukau don kamar kasni kapatlun de cisnem napa haga juga por ki kam sobha ki kam lekemen ki jing seng bat ki we kem don syu ni kino su jan te lahir siapa palat patpun kidukan mentang ilap bakitu ki bedang rit kheng lele ki lahap khang dukan no di setang ladang sorkar ka perkat bahai kan kan penki biang te kirstang biang ndai da kheng menta ngamti pe kabanwan ndai mentanan do bawan ka lockdown kinong di jan ndai tang kinong sujan kinong di batngi kinong belano trelele habala mia chu kayo ila hiar hadu ni kedai tu no tengam tip ki ya banda ngai kinong trei ngodon gumba sip hongot kendang ngonto teng la shu ai si hajar si tayo ti hato kandap si hajar si tayo tetapi ketika
jing ke bang perkat. Jadi ngatarai ublai upendat. Kadang kata